Parlau hakani ke video lawan Raj P. Ika film ke bakar tang Unforgettable 2016. Kani ke film ke sedang. Kawi ke beriu ke bah kertang ka kilja. Kadai ke baterai haka office jong ka FM radio. Bala penyai daw director bonsel. Kelawan bat kelapai director. Pan penmi ika wi ka jingruai balarwai. Te kawi ke paralok ke jongki ke bakar tang ka suko. Kadai ke beriu ke balayam. Ya kata ke jingruai. Lah kerpat da we bru ba kertang ugo heng ban penmi ya kata ke jing ruai jong ka suko kedega jing ruai ka basnyo tenan ka kilja kla aero bar ka jing tho chapang kata ke jing ruai bonsil habau yo ban pulei ya kata ke jing ruai ulakan mau ya kata ka paralok ko jong ki ka suko ko ba ki ju ya ik paralok ba i we malaka por uju ba uju kideka namar kedega bru ke bat ko Andau bonsil ulakan mawi kita, hang tau lo ongika kilja, usniu tenan, ya kata kecing tho. Barulah ongika unsa pulai pendek, ya kata kecing tho. Andau lapit pad ya ka dairi jong kesuko, hang tau ulakan mau biang ika, ya kecing tho ke jongka ya kata kon. Pad ulakan mau ro, ya kecing praktis ke jongka ban ruai, ba ke jusniu tenan ban ruai. Shu ulakan mau, ya kecing kems iar ke joki bakin, ya lej bam piknik. Kajing ya chongkai ke jong ubat ke suko mal kapor ju not ban pau ya kajing I ke jong ohika hata ke sengipat ke suko ke lakot ya ba ke kwa ban lepit film cha cinema uong ika ba kwa ban pelut ke pisah uong pat ika hakawi ke sengi kwa ban ya lam ika cha sor analawan khot ka kilja ki kila sedang no ban ya bam ya kata kajing ya bam sniau ba ke jongki Hadin kata kila ia chong ban ruai ko wei kicing ruai ba kasko ko jus new tenan ban ngam ban ruai kata kicing ruai hakas ngi badan ki ba ia kan tiu kurim ci paralong ke kilja kelong ia kita ki paralong ko chongka maka kam sniu tenan ban ia chong kurim ci paralong kata kicing ong ko chongka ke ba pan perkhat yo bonsel ba kasuko bat o makiro kide ki paralong Hakajing ya keren pat ke jongki ya kawi ke ceka ke badan cha chiliang duriau ke sko ke laong ki ba kakwa ban poi kata ka ceka ba kam chu poi hak por met pat hakata ke jeng ya kentiu kurim ubon sel bat ki ta ki paralok ke jong o kila ya bam ya di hakata ke jeng ya kentiu kurim hadeng kata pat anda yo I ke sko ba ke yai ke jan bon sel hakata ka por ula bodin ya ka yo I ka ba ke chong de kawi ke leng tip chano bakaleng kusko hakata kamet kalalay bani kando bado wayu doktor oba kerteng o imsong bonsil hakata kamet ula ab eka haduba kalawan nakata ka jaka andaw yo ika hantaw lukli ka nang no kawan kusko kalabure kalaong yuba kacuwan kai bakas new chit ban chong haying hakata por ula khot ba unba ika kusko hangta kalakli o chano bakin leng ula khot ika bakam de ban kali hakata med ula kid ika cha rodorio badan ka we galing jong o hemen jong o kiduk bakin ye lek kai chakata ka deulo nong ba ju ang not ka suko ban poi ye kata ka leng la nia dau kiduk ta ki paralok ka jong kila pha e uba unia stet kata ka leng khnang bakin poi kloi kata ka chaka ado ko sngim babot kila poi kata ka chaka hakawi ka chaka ka ba itnat kila ye chongkai ban ye bam le air pengat bonsil ula ong ka kelja de ne ba pikwa hadin ba pila de ban ye chong kurim pinsa leisa no cha amerika ka kelja kala ong yo ka jingkwa ka chongka ban lecha amerika kam de tang hadin ka jing ye chong kurim ka suko pat kala ong iki ba kin ye chong kurim no hadin sau pel snem karata khanang ban yai tang kata ka jing ya long paralok ka chongki kata ka jing ong ka chongka ka ba bộ jing e cho ya o bansel ban pau ya ka jing I ka jong o ya ka suko ka kmi jong yok so kalawan ban ye tho yu ba ka ling ka jong ki om don cho ka tharai para o ki so rangkat bat ki para lok ka jong yong so ha ta por ula snu bitar ula le kata ka chka bo ling ka jong ta ta ski o ki so bat ki para lok jong o ki ya ba mi di bu ai anda kilawan yong so ula snu bitar ula chimya welding la bom ula sempat eki barak khoi wad yaka kilja ro map show suku ha ba ki ya kejing
bom ko jong uiki hangta kala tiang bat kala karpat yu ba de ban cho yaki hangta kala pan ma bat kala ya tho yu de maka ba pha yu kisuk ban ya lam yaki ba kikwa ban lekai yang so hangta por la sneu bitar ul mut ban cho biang ya u kisuk anda kasuko kala akyap ler baro hangta kila ting yang sukula senge no ban cho iki anda kasuko kala po hiyeng ukpa jong kau la klika chanu bakalej baro chisngi kasuko kala yathoyu ya kajing lej kai ka jong ka rangkat bat ki baralong bat kala pen kan mau yu ya kajing tap snem jong ka jing yap ka kmi ka jong ka ukpa jong kau long ba kwa sho ban kan mau ya ka yap ka im jong ka ta ka kmi ka jong ka hakata ka chan met kala liban bo sen tiu ya ka kmi ka jong ka hakata ka chaka tep hakata ka jing lej ka jong ka o bon silulio i ka ula boti ne ka andaw la poi hakata ka chaka lio i ka yakata ka jing bo sen tiu ka jong ka ta ka jing snyo si pat ka jing yam ka jong ka kala kali ya ka kmi ka jong ka na ka daw ayu ba ukpa jong ka kwa sho tamban kan mau ya ka anda kala poi jing kala tho jing kan mau hak diary ka jong ka bon sil sabar ula sngap yakata ka jing tho ka jong ka hak sni bebon dan weu brio ba pentip on sadan ka jing yakob jing rawai ban long menta ka jan met hak ta sngi ka sku klawan ban yakan do badu dr imsong kali tho yo ba kan sa chim banta hak ta ka jing rawai bat kala ayu yakawika ka set ka jong ka ba ka jo rawai taw doktor namar ba u itanat eka kum taw la ai ka ya i we chikalen kusuko kamut ban chim la pai ka ban chim bat ban bam tang kan dian anda kala bam yo iba don ba bit har mian chang tur ka jong ka le niet i tai chocolate pen i ba udon jing i ya ka ha taw por jarang khat tawan u bon sel rangkat pada wiu breu bon sel hang taw la pi ka tang dagi khaman daw rio i ka ya ka jing yam bat ka jing phet ka jong ka ha taw por la bot bat ula kli ka i ka ba chi ai ka daw la de ban ai ya ka kali tho yu tang ka jing ang not ka jong ka bakan ye chim banta ha ka ta ka jing ya kop jing rawai suko hamar ba yo sneu ka ta bran bran ula lej ban chim da ka wi ka kali deng rangkat mat kita ki para lok jong kila kitika bakin poi kloi sakata ka chaka ba yakob kata ka jing rawai sandal namar ba pang ka kejat ka jong umla ban mare kumta la lawi kata ka jing te ka kejat ka jong andaw lio iba pang cho kata ka kejat ka jong ulangi kita ki para lok ka jong ba unsa mare lengkot kanang ba unyo pen senge chua ba ka zuko kan po ha ka por ba biang bakan yo ban ye chim benta hakata por baran ula mare langkot andar lo poy hangta hamar ba kinong penyak sedang kata ke jing rawai usandar lu lekne ya ke microphone na utau nong penyak ula mare telewiar kata ke madan anda kilwan ulai no ya tau microphone utau nong penyak hakata ke jing yo jong ke sokoban ya chim benta hakata ke jing rawai ke jong ka long ke basneu tenat ki parlok ko nyoka glas no komen kila ya chat bat ka rangkat bat kita ki pai ba hakas ni bobot bon selulio i ka price jongka suko ka don ha ka ying ka jongki ulakli na ka kami ka jong am dei se ka suko ka bajam nang kong klei thoyo dei ka suko hi ka ba job nang kong tamba kam kwai ka ta ka fast price klai no ya ta ka price chaka bon selula sneu phlai ka ta hakawi bat ka sngi bonsel bat ka suko rangkat bat kita ki para lok ko jongki kila ya chandor ka suko ka lawi ki kan saprin ya kata ka dor ka jongki kan sa ai lang baro anda kilwan biang naka jing pulei ka jongki haksni bobot o bonsel ulai kan do bat ka suko lakli ka sano bakan lai hanrei ka suko kam ya thoyo kumta lobo de ka mo uro klem ya thoi ka sano ba online baro arngot kila lei ban chim dawai na o doktor imsong suko le chim la ka chim ya ka dawai wad haba don jingpang aden bau tau doktor la de ban ai o la phai u ban mi sabar hata tau doktor ula pen i barula ye thoi ka suko ya ka x-ray jong ka jingpang ka kejat ka jong ka barula oi ka un si rap ika bakan yo ban pha sumar ta
hospital ki ba don chasol Bonsel haba uyo snioi kata ulo sniok men ba omde kat kum ka jing tharai ka jong ba ka suko ka don jing yade samla ba do taw doktor hadin kata shwa pa kin chong leng ka suko ka yatho yo ba ka klet ka da wai ka jong ka Bonsel ha ka ta por ulo lej biang chakata clinic andaw Bonsel uyo snio ya ka jing ya kren phun jong taw doktor ya ka jing thok ka jong da ka jing snio bitar ulo chim yaw nar lumut ban cho ya taw doktor Andaw lawan ko suko ke yo iya kajing snio si ke jong hang ta ke kali u ke bejia andre Bonsel treban ya tho ya ka hagas ngi baw doktor im song wan ban ai e da wai haga ta ka chano ko jong ki Bonsel lu li yo snio ya kajing ya kren ki paralok ko jong ba ko suko ke yarap kam ba do taw doktor la snio bitar la lech kata ka chaka ba ai da wai hang ta la kren bitar yo taw doktor lo ong yo ngap tim kadawai ayu me ayanga kadawai pang kret ne kadawai bi tang ba ngam pen don kam kadawai ka ba me ai ba ngam la pan chenya ya me ye thoi nga ma me de ne em o doctor ba shisha ne o doctor thok ko sko klas ne bitar kala thap ye o Bonsel pat ka long yo bale tan na kadaw ka jing pang ko jong me la no yo doctor ki paralok o Bonsel ha ka ta por ki la tan yo Bonsel la kran bitar ki lo ong ki di tang na kadaw ka jing le ka jong pi maro la jia ki ne kita ki paralok ka jong o kip tip ka e ka jing le ka jong ki ki su ko la kan no chaka kelja ka long ma ki khlem le e de tang ka su ko hi ka ba pan mong e ka ma sem jong o Bonsel ha ta por la wan ka su ko ka la ka li ki ka e ka ba jia ya o Bonsel ka kelja ka long ka de tang da ka daw jong ka jing le ka jong pi bale pim yos neo se ya ka jing ya kren jong ki priu chapang ka jong pi ba du doktor ka su ko ka la ong ka ki priu ki ya kren chapang ka jong a ba ki bi chini ya nga na do ka ta sngi o Bonsel tre sho ban ya bat kita ki paralok ka jong ha ko wi pat ka sngi kat ba udang ya rap kam bat ki mi ki pa ka jong la wan ka su ko hamar ba u yo i ka la le no kwa sho ban yo i ka ku su ko ka la bo dio bat kala keren yo kala ong yo ba kadan ni e ban ni thu yo andaw lo sange ka su ko ka li thu yo ba kam don jing e di e ba do taw doktor pa ka joi kan do ba do tan ka banta ba ka kwa ban yo ya ka jing sumar jong kata ka jing thko ka jat ka jong ka le kli ka den em ba phi ju ye tho ka jat diang ka jong phi ro ka pang ba phi chu chim da wai na taw doktor ba le ka dang pang din em ba pi kwa bando ya baro arki kejat ke jongpi ko suko kala snyo si kala snyo bita kala jingi hakata ko ban leji kan do biang pado taw doktor kum taw Bonsel la bod eka dakata ka ling ndak lawan ban ya kan do biang ba do taw doktor kala kali o din em ba ka ba shisha lada nga pha sumar ya ka kejat ka jonga ngan sayo ya ka jing koy lo eka bom la ban kular hadu kata tang ba nga ai chu mut ipi ba pin pha sumar cha sol ki doktor ki la ban pung koy ya ka kejat ka jong pi tang ba ki mi pa ka jong pi ki parcha kala kali u lada ka yo bor kum no ki la ne em hang taw lo phai ka ba kan pan bor chwa na ki mi pa ka jong ka suku ha ka ta por kala le ban pan bor no ka pa jong ka suku kam tre sho ban chong ha ka ta ka leng da ka jing bita jong o Bonsel la ra ju bor bad ula pan chong ka ha ta ka leng ha chwa pa kin hiar na ka ta ka leng ula khode ka han re ka suko kam tre sho ban hiar na ka ta ka leng han ta ka long yo ngas nyo ngo chi bo ne ya ka jing ba khle ka jong pi na ka ban ta ka jong a ta ba ngam tip pat anda phila lek pule cha sor pinsa yo kan the ta ka we pat hang ta phin seklet enga pitip em adu kan no pang kam sem ka jonga Bonsel ha ka to poros nyo tho makaro ka pang men sem komba pang kam sem ka jong ka be e padio ba la pan pau ha ka adu kan no ba u i je ka ula do tang ha ka ta ka chetri hading ka taw lo khodika ba un ba no ai ka ban yalam e ka che jing anda ka pan bor no pa joka pakan pha sumar ya ka ta ka kejat ka jong ka namar ba lapang sa kata ka we pan ula kan no ai ka papang sa kata ka we
di tang nak kadau ba la lej u doktor padu ong roi ka pikwa ban pha sumar de nem tan nak kadau ba pikwa ban kan do ba do tau doktor shu long ka pakam di ban pha sumar ka bahai ban im ha ka jing tko kum ta ka ta kamen ta ka jing snyo si bat ka jing do lat ka jong ka kala penyap yala de ta ka ba ka no yap cha po hak sin ba bot bon sil ulawan che ying jong ka ulmon ban ai ikata ka jing draw ka jong Andre ka suko kam tan cho haying barok ki paralok ka jong ka kila ya wa de ka anda gli yo jing tip ya kata ka jing no yap ko jong ka barok ki brio na kata ka chno kila wan cha jan jong kata ko bon sil la ban nge ya ka jing no yap jong ka suko anda li thu ki brio ki ba wa de ka spo kata ko ba kila lap ya ka hapo kata ko bon sil ha kata por ta ka jing snyo si la kan thi ban wa de ka met yap ko jong ka spo kata ko la lap ba kala te da to lai da ka jing snyo si pat ka jing yam khang ko jong la se ya kata ka met yap ko jong ka ha ka jing par khat ka jong ki ban tep ya kata ka met yap ko jong ka u he chnong jong ki lo ong ba pakim pat la ban tep ya kata ka met yap ko jong ka kidang haban IT no cha ka bor jong ka ai pakin le ka badan ka hang ta bon gi ba ong yu tao he chnong kin sa pan dep hi ya kata ka met yap ko jong ka kel cha ro la kerpat naw tao pa jong ka anda lawan o doktor im song lo ong ba ulawan ban ai ya ka death certificate ka jong ka kisu hang ta lo sneu bitar yo tao doktor kum chu bon sel hadu ba ula kura yo tao doktor lahap kata ka jing ra ka jong anda la chim ka jikil cha hang ta ka yo i ba ura tang dagi dur ka jong ka ba ka yi chor kat bat kita ki paralok ka jong ka achwa pakin lej ban tep ya kata ka met yap ka jong ka kita ki paralok ka jong ka kila ya kano i we ya i we ado ba kila ye cho ha ka por ba kila ban tep ya kata ka met yap ka jong ka kila ra ban tep dan buram ya kata ka met yap ka jong ka chao lom jing tep hado hang ta ka jing kan mau jok o bon sel kata ka jing kan mau ka jong kala penjau umat yo andau lepit pat ya kata ka kaset ba ka pha cho ha ka por ba ka dang im hang ta ula kan mau biang eka ba ka tho ya kata ka set anda klet tempat ya kata ka jing ruwai ka jong ka baro hang ta kila ya jau umman hak sngi ba lang kho ka sngi yap ko jong ka uban sel bar kita ki paralok ko jong kila lej ban bo sentiu ka hak ta ka jing bo sentiu ko jong ki kila ong ba kim la ban klet ya ka jing long paralok ko jong ki hado kata ka sngi hading kata u bon sel la lej ban chong kai biang kata ka chika ba ki ju lej kai hang tau la par khat ba du la kan mau ka yo i ka ba kumba kadang ton hajan rengkat badu kanek film kelakun no hang nei parlok haswa bangan pengkon kane ngakwa ban ong pi parlok waju chim ya la ka jing em aba pi kando ya ka jing e to long ki ba ya cha bat ban long ki ba ye le ya ka jing e aba pi kando ya ka jing sel si bat ka jing jing jar pi dei ban scam ham man sem bat ban kan mau ya oble ban lai na ka jing pan choi ba ping chim ya la ka jing em la da pi pan tlot ha ka jing mut jim par khat ka jong pi kan sawan ra ya pi kum kata ka jing par khat kum ta par long to scam hala ka jing mut jim par khat bat ban ik ya la ka jing em tang kan ne par long la da pisne tunat ikanik video sne ba like bat subscribe yen sa ya kan do pat ha ko wi pat ko video ko bless bon